Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kamau Gunrau Constituency Shillong Welfare Organisation kan pelong ya kajing alang ai khusnam kerpangi ki riu rang ba jong kathan ki belano senyang ha ke imlang kasalang nadu ki nong ruai nong tem nong shan nong yele kai kaban nong ha kalai trik uno pra ar hajar ar pu ar ha kapor ar beje jan miet ha Christy Assam Hall kabadan hadhan kiti Shillong kat kum kajing pentep uba Albert Suting beri presiden kani ke kenhun roi thu bakani kajing kandu lang kalong banwan ra kajing ya jan kum ki parathan ki basa ha Shillong But lingba kanika press conference ni ba jong ki media ni wan ban jatu bat pau shapi baro bat khamtam ki nong song jong kamau kunro constituency baro kawai besong basa Shillong bangila form ya kanika organization ka bangi lai kerteng kamau kunro constituency Shillong Welfare Organization bat kajing tmu jong kanika seng kalong ban ya lumlang ya baro tiniki para Shillong ki parathau kiba syong basa Shillong kiba dai na po makunro constituency ban minya dan gajinya teli bangin yo banya itu ya ithau iwe bat kani kan pensok yang sibun aka bangin ya kit ya ba ya ke ya ka shon jong ki parathan ki jongi aka bang ya rap markeliang te bat na kabenta kani kum kajing sedang nakaliang organization nila pen kre ya kajing kunduk lang ni kata get together bat nila bu lai tarik u Desember kani ka sisa jan hangte hapo Christy Assam Hall dhan kiti ha kapor arbaje tie nila kerpat ya baro ki parathan ki parasnong ki parathau ki basyong basa Shillong makin sengobha banyawan kenang hakani kasni bat ngilapan kre ru ban a yaki award yaki katu kat ni kiri orang ba jong ka than kum kajing ai mensiam ya ka contribution ka jongki syaka imlang ka salang kum ju ru syaki riudan sap na po kathan ngidan sibun kum kinong ruai kinong tem pilai ihi haki media ru kilabun ki nong tem ki bapan pokatan ki jongi kidan ki nong ile kai ki nong shat pat kum ta ter pat mila bu yang thong bangin ay ka award ikini ki samlaru khnang ban penslur yaki bat iki weiru ki samla jong kathan bakin la banya yo i ka jing dan kam ban kio bat ban kajing nan kam mangin nang mi sakman bat ban I'm CM ki bakin la ban penpau ki sap ki hong ki jong ki tie ni panma bro na pi ki para Shillong baro hoi ki ba shong basa Shillong ba ngin nom la ban penpoi ki city khot sungpha jongi shapi wei pa wei hendai lengba kani ka media ni kerpat bapin sungpha ban nom sungo ya kata hendai ban yawan ti bat ya aimen sim lam yangi nang bakani ka jing tmu ka jongi kan long ka job ka jing kenduk lang hi jongi kan wan rai ka jing sujan ka jing sung e parathan bat ngin la ban kentiu iwe lingba ka jing ya dan rengkat ka jong pi lingba ka jing aimen sim lang ka jong pi sim la khot yanu ru ngi lai pen kre ba kang kitu ki riurang ba kiba pau khmat nakathan kinya dan rengkat lang bangi